Khubor ka Batesi TV. Lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakir dog ying jongpi. Gani ka round table talk. Kaban nagaling jong Shimanasa jong Assam. Lokot yung Shimanasa jong Meghalaya. Banikan 200 trek namra banikan yakin ka border issue apa yang Assam dan Meghalaya. Dito kadi ba mafi ka long kay ba ngosi nagaling ga jongi ka long ba hadin ba nagaling jong ano ki anu si minister nagaling jki ka kendu dapan ben yang pengin persyang bada ka long kumno khamtam ha bade bat ka khamtam jung not east barak we ngin pau ka long ya ka jika jung long unite ba ka long alive ka long jong not east barak we ngidan kam long ka we dan kam ba not east sebar kan long alive ka long gibri kan tip ba long ka we. Dan nak ada jingin di perang ini persiang kabala hi kalau penbej ya kajing apa dosam. De hapeng jong kan ni baka jing kan kadang bosim sa jingi menduna matang si tayo. De kalau ka ibas ngosi. Kalau ka ibas ngosi pada baka kumtu ka jah po yang khuli. Kaban nakaliang jong ki polis Assam ki long ki lej banrat yo pos jong. Letre pol ki bade yang thiap po yang khuli. Kaban pa bai ka long ya ka handedness pi jong handedness ko long jong ka jong kini ki Pulit Assam ban weng tu ban wen ka bor ban kata akti yo MDC ba Charles Marngar ban ha jo ka por kalong ba ni ka jingdam tem kalong ai ka basngosi ban na kran jong ka peremjur pi hang ni da ka daw ngajong kan ni ka bai pi kami ni ponten kalong habay kran nakaliang jong ki art league shiminista tingin hapon sko thu kalong nakaliang jong kini ki government official pi government official ka baning kong ni sya khamtam kini ki deputy commissioner concern ki bade itu ki jaka bade khamtam ki bade hapo jong kini ki bade ban pej ki mde fi so thu kalong ba ki dan ki dc dan isi ki bai haplang bar ki border kini ki dc haplang very careful kai ke ban nakaliang jong shiminista jong Assam meken kai bo shiminista jong ka jong Meghalaya kan dan kampanye sya kalong nakalang jiki kalong kan haban full up carefully dia baga jingkan kan don ham tingna ba nam don kanu kalong ya kajing don bor lani ka pi bor lani ka jing shot dat lani kanu ndai kai ki kalong kai ki bas ngosi kalong ba to ka Meghalaya kalong ba ka burom ya kata deputy commissioner jong ka bhoi burom ya kata ndai ka pan pau sya kalong ban nakalang jong na Assam gim burom kajikan ga long ga jong de ka jing de nyaki kan jing kri on the spot on the ground ke ya ka jong tingi ngimi ha ga long double standard ha bade ba kan bentah kini don kanu ga jing ja ha ki put Assam jong Assam Meghalaya ki official jong ka Assam la ka level ga long da ga magistrate la ka level jong ki kini ki Assam police Assam service APS immediately hi wan na jong ki along bagi high level nakaliang jong ki police officer lani nakaliang jong ki DC lani ki magistrate ki wan de ka basngo bat kumju rangkat bat ki big contingent nakaliang jong ki forces jong ki ndai ka basnga tang sus nei la ka jong state namar ba inde I how to sngi ho to jing ja kum to the way magistrate udan nakaliang jongi ndai ki police officer jong ki ni ki police forces jong ki pada ki Duna ha I ka bagi tieng te tongan si tang kata ne habri jingkren hi ngang ong tangan we jingkren ka don kaman beteng te ngang sko ka long ba fisu ka round table talk ka don kam hi te ngang sko ban nakaliang jongi ka long nakaliang jong ngi ke mali ngin ai be ka long ya ka support the government bangin continue matai ka ni ka round table talk up to the maximum hadu ban la biang lebih ro sedong te nakal fisu nakaliang jongi ka long hila lagi along ki nong pej ngin pej hadu kan no mata kan ka round table talk lani ka jingkan ka lang fruitful ne kam no fruitful ne kata ka bangi ko man bu ngin ai maximum ban nak lang Sorkar Meghalaya Sorkar Assam ngin kan do ngin kan tangi jingfil ti jingi hi long ba ka jingkan ka long kan seso bar ka jingkan hi ka long na ka jingbit jingbiang jong ka Meghalaya par ngi hab so thu ru ho na ka jingbit jingbiang jong Assam hi bar ko te kata ka bang nakaliang jong bu khamar ko tangi bot ngin ailat baik kalong Sorkar kan hadu bak sokan dohun dengan spike outcome jong kapat rengi community baka jing
bak outcome mi ta kan deka babha nam tak interest jong kham tam jong jela jong i deka jing don jing i jong ba cheles mar ngar hang to sngi ro kana long syang jing singai na kamanta jong jong bata jong ki brio jing na Khappud de nga paramjur na kale na jong ai ka jing takti ka long jong kini ki Pulit Assam ka long yo ba yo embassy jong i kamanta ka baar de hakabadi bengi bin pek ka ya kini ki police forces jong i hang thia po yong khuli hing i ka long ba kila ja ngam tip ja sai kila bandon de don melu mala de de ka baska ngas ngokhya ba lagi di sokhya ka long ba ka tu ka ki ka long very serious de immediately nakaliang jong deputy commissioner jong gari bhai district acha mar hil de ban Phah ka long ya ki police forces tingini police forces mde mudunai ka san phone ro phongon I motos hang tu ka nungot i dan tang diki tangkat to telikan ngut de bom balang kim dan te ka bon nata ka dau Assam long le he atos ni along ba ukran ka mon nama beliau I ba long bang to ki kham tam pai ba to lai mi art li liang de khambon pulit jong Assam je me khlia pa deu mula ma khlia pa Duna di tai di we bang konsen ka liang jong ai ka Duna jong police forces sang to hapo yang khuli hak tu sngi kamanta baar ka long lada kami kanu mata ka jing bom hun nak mata jong nam tak stit la jong la de sibun na liang jong Assam kam be jaka puta jongi tinga ngas ko ka de ka benda na ka liang jong ka Sorkar mekhlia hi kala hap ka long na ka liang jong ka long ya ka ban thono cha ka Sorkar India ba ka don kam ya ka intervention nakaliang jong Sorkar India haka bede bat no bat pembek yo put usam jong Assam bar ka mekhlia de kum ka long hi mata ka long ong mene ka first phase dan ka first round table talk ikani at maximum mata da jar khat ba kam nakaliang jar khat ba kam ibyang ibit hi nakaliang jong i ka nakaliang jong opposition kham tam na demokrasi barok bai haban demand ka long ya ka haban demand ya ka Sorkar bahkan ni ka kam don kam thono spong government of India ai be government of India ka long ba kan penbej da ka khot lang ya ka Assam bat ke mekhlia na ka banta penbej no ya ka unibit yang lang na mata ni pot Assam di to ka ya ka bedi bet ka ni ka give antik policy ka ba hagini sngi hi ngile yo na ka nakasentur ka long jong honorable chief minister jong Assam but honorable chief minister jong kam mekhlia ba kidon gi benta ka long ba ngap an ai ba ngina sim ti phi ka mo long mata hi na mata ka jing tip na matip jong ki pai ba jong jelahi ba ka wei ngila du sibon ki jaka hapo block 1 block 2 ngila du sibon ki jaka hapo langpi but hakka juga por ngidu sibon ru hakini ki kan artli ki areas of different kabangila nagaliang Sorkar Assam Sorkar mekhlia kidon gini ka 12 areas of different ki phedimut ka artli de bobon ki jaka hin nagaliang jingi la do ka jingi ka loha ka hak badi Assam de dan nagaliang ka jingi penrekam ni give antik policy baka jidunong hi kan long ka mekhlia ka give antik policy whatever the case may be personally hi ngim la ban priang namar jar khat bang nakale jengi priang kan ya kan give antik policy kan jidu nong kan long ya ka mekhlia hi barok we namar haki babon kan kini ki border area kini ki Khappud jengi babon long ki chnong ki thau jengi la ka de ki ra de ki ma la chnong ki thau ba khambon ki tip put usam ikot isla ki dan de bat ka ba sosi pade ka long ba nakadang jong Assam naga por ka long yung ngoput ni ki boundary pillar ki bala stock babon ki brio ko jongi pat ha juga por ha to shaw ni jong khali la kon stock pun ha ki boundary pillar long bala weng ye gitu daka de pri Assam de ki brio jongi kitip de lonong ta shu na ka ka jing bit jing biang ba khap sto ha ka por ba ke India ba Bangladesh por India Bangladesh penbet yo put usam jong India Bangladesh babon kini ki jaka jong ka India ki bun India ka desh Bangladesh dan kham tam ni kitan ki benta ba sini sepo apo bade jong mekhlia jong iro kitan ki benta de po nang ni na po India bade jong po jela jing ki le sepo Bangladesh ba India Bangladesh ka jidu nong ka de jong ka jong India babon phin na ta ka bali khasi babon ki hak benta Bangladesh namar bal atu ka por penbet India Bangladesh
nak dia jengi kalau nak duk bur ke Jakarta te kemur ha tu ko por namar fi sung thu ka ni ka border jong ka India Bangladesh ka national border de ka song government of India te kini ka ayat kum tu de mangi pada ka state tada ka long kum no nginum la ban accept ngi ka song tang ni ka wei ya ka jaka jong phi balingan kam manga ya ka jaka jong hablin kam phi de nak le nga jong hi nga jong gran cha ka ni wat tang in chi ngim de bandu dengan hap sung thu pha ya ka sentiment ni emotion tada nak le nga jong lidar jong ni bakla ngi tapi kan long jing jang sosi ka jelahi ba num la shi ban ka bo menuro te whatever the case maybe ngi instinct ila jong asam musti ila jong pat happen dikena ka long bat watang si in si ru ka bentaji kam de bandai ban ngim de bandu katai ru ngim kwa ki we mangi kwa thik ila ka jong pi ka advice mangan nakaliang jong abong sarkar ha ka bade ba ka give and take policy ka baning kong nakaliang jong babun hi pa jong jelahi ba ka we ka long nginum ya ha give and take policy te ka benda ka bar ngi kwa ka jong ngim kwa ka long jong ki we ka balai dengan hab benak le jong ngi ka long ba babun le jong ki magi long ki thau jong ki ran ki ma dor ba ki don la jong ka ngi don kam le jong ki ka isla te haban pentikena ka long ba benak le jong uyuru benak le jong nakaliang jong ngi don ki isla te ngi tip shai ka long ba asam khambun asam hi encourage nakaliang encourage te ngi scam ka long ba nakaliang jong hi nginum ngimde ka ba nakaliang jong ngi bangin du yaki jaga putala jong to ha bade bat ka jela ka jong te ka dei ba ong nakaliang jepi te kombolo matahi ka long gai basungsi bakhambun nakaliang jong Sorkar jela ji kam shimla masna yakin ki outpost haki ba khamtam haki banta badon kam di ya hakabadi begini isu te nakapor ngale ken bahai kan ni di pan pau hi ka long ba ngirap ban kan shai bakini fi sung thu kan ni bor khayi ka shong ha ka shibanasam ka long shimsan do man shah do man taru tingre dem ka bolong ba sosi ka ban nakaliang joki ngale hap assembly ngale kan ngale ries ka don kam man shna khambun ka outpost ngidon kam ya ka ban Phah sibun man ta yaki police forces jong yang the chapo hap border de ka ban pau shai ka long ba ka wik sarkar hadin ko ipat dengan ngam keno ka long yi mamenta dengan ka wik sarkar hadin ko ipat fi sung thu ko bolong menta ka jela jongi ka la jendap san post nam te la bun ki simna sta ki long we din we de ka sung si ka long ba dan we du nakala ki simna sta bolong man sim serious yang ni kam ban ka long ban create bon kini ki outpost haki border area par kum jo ban thong ani ban Phah sibon ki Pulit ni police forces haki border namar kum ka long matahi ka paushai ka long ban nakale ka jimom Phah ka khambon ni police forces chapo ki border area ka daw ba ka dong ka shortage of manpower te pi sung tho ka long nakapor chapo ki omor ka long ni shortage balengi de kli balem Phah ki ya Pulit chapo border ki shortage manpower Masyarakat ada kebentar jong Sorkar ban create marke khambon ki post ban thong bon khambon ki post tang bang ni obo si sepo yo de dak ngai scam dak ka jingja ka bangi expand mata community ba Sorkar kan knithia kan big up kan thong khambon mata ki police forces ba kini ban thong mata ka long pat kali hi sathi sepo boda kan bang dia ban ya dai boda jong ban nakaliang jong gi raj nakaliang jong hima nakaliang jong mdor ba shnong parang ngangas ka bagi wa shong boda hi ka scam ba kot slagi dan tim ka sam la da ka sam makar ko don dengan lapdong kata fi suthu ka long ka ni ko sala jong ye kot slag bari thik long jong ka mekhalia te bade jong mekhalia ki brio jong la sha da stay ngi thu fi ki brio jong ki kot slagi biang Padra sai ki brio jengi kot kisla khambon ko lok askin kan i ka jing encroach jong ka Sorkar asam babun hak sinong house ni chapo jela jengi to ha ka bade bat ki brio bi ko bang fi mata ka Sorkar asam ka laban sai ka Sorkar mesti ka laban ong bang kata ka laban dei ka fake di comment ka banda ka leng jing produce ma dal dia ka long kisna rakti ka mon ti ka dia to ha bade bat ki brio la ki brio jengi
Syatai rigi desh ni gideng. Pi kata film lak banat kata. Tak kendan hi kita, ni ba majority hi ke nakaliang jipai ba. Pi so tu awang ngade khasi ngak ai belong khasi. Ngam kwa belong bande wi penja bendrio. Din nakan ada day ke por kalong in kalong ada time of ada time long ba kandan mata ka serious talk. Tigibri hata ka por hi ken ting sha pet nakaliang chungi ngide khasi ngidan khasi bat nakaliang jing kwa bande satai. Kata ba khubon mata labon nang niang tai bagian double epic ane satu ke yo sini ke yo handrai in the serious discussion when serious action come ada time gibri hi kin ke jing sha bet mangingide nong mekhalia ka bade hi bat ke development ke bade jongka jelahi barakawai ngajukan melagapor habangi kan ni ke development kan mde tang po shlong ka development ka long overall listed development ka long haki jaka bakendong jongka jelahi barakawai de development hi ka long na ka menta jong wan menta wat iput usam di hakawai ka liang hi fi ka benda ka basa kalau hang ni ni ken pang balai ba ka sarkar mekhalia kamora yakni development kalau hagi border area tapi ni kan sepang kata hi kesala kan syahi ru ki por menchua ada pemata kapan pa bagasor ka mekhlai ke la feel hakaliang jong development odora ki development kalau hagi border area tada ka jar khat ba sarkar mekhlai ka perkhat ya roi ka par aslong ka perkhat de ke snong ki thau ka perkhat ha border area ka perkhat dengan scam kan ni ke jingi kanum buan ada ka sarkar ka perkhat binga bo ngam ne kan once we talk about development it should be overall development not only in the city of Shillong in the village even in that you have to take care even in the border area yang border kan kam take care take ai ka bajia pada hapo Assam pi ka Assam pada ka Shillong tang ka slogan jong Assam along ka way ka long da development na ka mata ka long city the village even the border areas pi ka mot kim klet ke pi ka long ka Assam kam klet dia mot ki beri ki badan border barang bagi Khappud no snong hi di border de khamtam ka jing bagi ya kan do border de nata ka daw ka pausha bak Assam ka long ka take care na ka bataki nam ta bamen ji border kabana ga nang jingi parang take care de ngai scam daga ni ki jing ka bangi kan do ha ga ni sngi mata bak Sorkar ka don ka long serious mukano serious ka wei na ka bata ka laban sol ini issue ka baram na onam ta ka bamen bar ka balai ka hap pentikna kalau bagi haban pentingna bagi bridging ki dan kam ni ajimen toy marka jingger part na galing jonga ki bridging ki basyong hang to po ke ya haban long aggressive pen haban long aggressive but vigilant ki haban long klan banjada long na ka benta jong nam ta ka jaka puta ka jongi pi kata to katar ko de ko wi laban long benta kalong part of matches ngonda man prevent na ka benta jong encroachment di kata kade bosya hi kembol long matahi kalong ba kapausya bang Sorkar kam simla kalong banora ya ke pemen hapo ki border area pila daga jar kha bagadon mata kalong pi beli kimi kini mata jendap san post nam bumdon e daga don e kanumi te kan nata kan ni kimi bum kam don e po border bali gibri ki mari gibri ki ong bosya ngi sya e ben kan ni katai hapdang jo kata ni gibri jongi scam babale ade khasi ngade uhoi ngade penar ngade war ngade ngan have benta basakan have to stay here have to live here dan nangale ji don ta kamansiam dengan sko Sorkar matang ong nagini ki barkhon pelong sakakan hapan berkhat kamba nam tagi border area jongi nangale jongi ki nong song jong mekhlai barokawai dan ni kong ni syap ngi so men barajo na layo la jong kastit but ngi so men ka long ba by next year nakaliang jong kastit jongi kan sakan jo san post nem ka jing yo la jong ka jelahi barakawai di ngi habaikan sepang jong ka development to kasti ka laki hina barok ni de ka problem mata ka problem ka boundary problem di pisong thok kan nga ong tang de kwi ka boundary problem ka boundary issue the present issue mata hapo border
kalong ka ha kalong ba nakalang jungi community kalong bangila ban sol kalong immediately ka border problem hi ka bolong mata nakalang jungi kalong ba ngimdi ban community ka ba kalong ba mata ngila ban penbej ngachop hi kan ni ka kam kan nang beteng ka bonga menne habas dang ji kan kalong ba ka wei kalong mata kadang bun ha kalong ki level of talk mata kan one shot ke level mata kalong ba round table talk patikan ni chupi kan kaniru will take more time in the sense kalong the first talk mata level shimnasta but early shimnasta nang ta pada kan level mata jongki chief secretary DGP DC kan kalang ya betul madinang ta pada kan post level kalong hakbi pada level kham sepo ar ngidon kam man sei ikot islah kan tang level kan first round talk do kadang-kadang iban long kan kan simpor pisung tu kan long ba da ong hata kapor long da ong sei ikot islah ka asam la jong ngi la jong to happy happen pani te tang kan ni mata tang first round talk do kadang ba kadang simpor de ka menta ka baar ong fi kan da first round talk hi ka bangang la hi na kadang jong kalong ba na kadang jong hi kalong tang community ba ke break ba tela ka biang tingin sa pet ke ka ba ka bangin ya na jong nakalang jungi tin dai hakabade ban nakalang jungi ban ong ba hakani ka jekan yakni ka border issue man ta ban ka golden gift na ka ban jelahi broi ka borok ka wing of ka kamla ban long kani kan sepi ka kani kalong complex issue dan mano kan sepi dan mano bala kalong ba ya ka ban ai menta kalong ya ka bahagi ka decision kalong mangila ban pendep ya ni kam kalong syuaga jong ka jingdap jong ka golden jubilee jong ka jela chi golden jubilee kan ya de in the meantime kalong to ngim nak le ji bos ka tu kalong ka kala kham slow dia kan di ka round table talk dia menta ka ya to ka jing rakhi jing hap celebration jong golden jubilee hap ban rakhi nama ka jing yo jing san post nam ma ka jing ki ko mekhlia ha bon ki liang to ka jing ki du na hang neng tai ndai mata kan ni kan tok jong ka asam me khla hi kan dan kam nya beteng mata ka jingkan kalong face wife ka first phase kalong ka first phase kalong katamita namar ka first phase kalong katamita long ter by ter ti what haitai what menta jong by day ini areas of different ba hardly kidang areas of different hardly lupa adol lupa what kan ni don jinge maka jinge jong kini menta namar ben mar asam la turupa thì cái cái lòng benda cái liền jingi teng teng jupur khat baling nang liền jingi ke dot asam ne ke benda ke basa ke long ba khasi jongi hi udon muta ya kata ka jinge ba horket hordam khamtam ya jaka ya ke puta ya put usam phimde ke long ya no le phi ke long ba phin kam di hok ke jongi da phile kum ta khamtam ke pom chwale phila ban ja ke nu jingja ti khasi ma dang phi haduk mentah hiu dang bat be kan ni ya ke jong ki be him di ban kwa kham tau put usam ma fin weng mentah put usam jong ki we harkit hakam kan mlong de ban wasam pada kata mun ni sko pe de ngi la bin ob hakata kan long bangim di ban kwa ki we te ngim kwa ki we ngim kwa ban tam ki we kemot ila jong de wat ni ke first phase ru ngang ong pi ka mentah ka basa mlong negatif de kan ilu ngala ilu pa kan long ya ke jinge Nabar hang ni fi ong komdo matak ek beron kam. Kaban kam ni kong ni siap kalong idon kam ni kan kam ni experience. Experience kabang idon kam experience kalong the round table even the ground kam experience. Te fi skotu hang ni maka dol pa ka jinge. Te manong ban mentahi manong ba ini persiang fa phase 1 kata phase 2 phase 3 hakabia kam tahi. De wan phase 1 ka ya lupa. De apreng jong kata ro to ngin pe sya ka bai pada ka bentah kabalong confident kai ke bangila ban dia dengan jungi kadang maram ta jingbit jingbiang kepada jompot sam de to hakabede bat kendika kies ke bagan poin ke level jong ka supreme court ani ke apex court bayong darja kumno mata level of to kamian i bagadon mata kadon ke problem hang ni hang tai de kasupoi pada kapenta kalong bangin dek kumno pada Tito hakabadi bat kene ya ka bamenta. Iba mentahi ngan yang jungahi ngan ba menopor ka ban kene je pang Supreme Court. Nama kan ni kan di belong ke last option.
Mereka benda ka basahi kalong ba ka Sorkar Meghalaya naglia jingi pai ba. Bat kamtam naglia jingi dom ikhmat in habo ba the last option. Di kani issue mata. Kani issue mata kam de belong emotional tang mata. Mar laja kam tu laja kam ni kam naglia jingi emotion mata sosit tang sipor. De taspukan lasiakan jano de kan belong. Nam ka jingpa jongai ka Sorkar kalong ba kani ka kam belong serius. Teto ngina pat poi haga level ka long jong ka Supreme Court namar ka Supreme Court kan ka last option tengi su kumen na kalyang jong hapo ka India hi brak wengi dan mata ka judiciary ka apex court dela kamno ka don kan no problem la ka de ka long siing la ka de sinong ithau la ka de mata ki border jong state te ngi so kumen ka long ba ngi dai cha po ka Supreme Court te Supreme Court ngi sape hadin kay ka dan la jar khat kumno ba kam position no pa na tegi pi benta ka basa kalong ba ka Sorkar kan haban mbo last option teto hab bade ban ka Assam bat ka abide jeng ka Assam bat ka Mizoram te kai gam ban ka jingi man ka ning i hang tu te hadin bal khlat na hadin ban ka leng ka class ka big class na ka leng jong Assam Pulit Assam bagi Pulit jong ka Mizoram kala pelong ban rengut man ki Pulit jong ka Pulit Assam kala siap niam dan nagaliang jong Sorkar Assam itu ipi mata kala reform ni kaki support yun. Kan ega baja how to put Assam dan Mizoram kan kaki mata kala reform support Supreme Court. Pi ong mga mene de dan la shai pi kasila mata Assam nomor balik Assam Mizoram de sama whole set de berkhon. De tang itu bentang tu kala reform ni kaki support kala reform ni kaki Supreme Court. De ke bentang ka jong iru kendan ki bentang. Kendan ki bentang. Bahadin habur ngi iba kampoi sino de ngi scam ngi seberkat kata last option laka don kam bona kali jong state bandai suppose mukur ha bandai na watak interest jong jelahi brakoi